U Member Secretary jong ka MSPCB, u Dr. G.H. Chyrmang MFS, ha ka 16 tarik Rymphang, u la hiar sha ka shnong Nongsning ban jurip ïa ka jinglong jingman jong ki tyllong um bam um dih ba pyndonkam da ki artylli ki dorbar shnong ka Nongsning bad Umrasong, East Jaintia Hills District. Kane ka wan jia long hadien ba kine ki ar shnong ki la ujor sha ka MSPCB ban khang khyrdep ïa ka coke factory ne ka karkhana saiñ rnga dewïong, kaba dang sdang shna ha khappud kine ki shnong Umrasong, Nongsning bad ka Umtyra, kaba la tip kum ka MS Presidium Brest, kaba hap ha Elaka Sutnga. Haba kylli ïa ka jinglap jingshem na ka jingwan jurip, u Dr. Chyrmang u la ong ba ïa mynta ym pat lah ban ong ei ei namar ka jingtohkit ka dang ïaid shakhmat. Ha kaba ïadei bad ka jingpyntrei ïa ka jingtei ïa kane ka karkhana, u la ong ka jingtrei kan hap ban sangeh shipor katba ka jingtohkit ka dang ïaid. Mut tang por la ïoh poi ne um. Na kata um sa. Di ka kata tam kara. Kata khuid jingeh ri sa. Tang mar poi la ïoh. Ta. Mar poi sa mar ta. Kita ni ka to to. Tang na tu la ïoh sa chriang, la ïoh sa ta jo. Sa ta cha ong ïoh mo kut ite thaw biang um ong ïoh um de tli. Ana ka ju. Ini um tu ka? Ini um tlu ni. Um tlu ni. Um tlu la ka cha ka ju cha ni um de tli. Ini ju ni ye te la ye divide ki ka cha khmat da no. La ïoh chini, la ïoh chini. Am te no. Tamang kani um he chimang pimen ka la na po. Na po, na po. Hai tai ngam hawa tai ngam sa. Hawa tai ngam. Ani ni ni ngam ko. Di jrong la ïoh po po ngam. Hawa la ïoh. La ka. Oi pil ngam. Oi pil ngam. Oi suru pil. Kong shnong ïoh palai ni. Ni kong lai shnong. It se shnong. Tadi ïa bar ni tu ni. Nah, am ïa, am ïa. Jadi ïa ram jingtip shnong wa to tan um ni. Ïa dia ngam shnong aram ino si. I manda khian ïa um stres ndet ti ur khian um. Ki kita ki kreh ni tan um ni ni. Wa kreh la jan dadi tan um ni tang wa ram ïa bor shnong tu to tan um ni. Ki sabon ki tu ki ni ïa phi ïa. Kun jeklia gam ni la ram ïa bor shnong. Ti dani di. Kadang sabon ora. I dani um ngam hata i da te tan um di. Tang wa mot. Hatai mi sa ma kwat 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 so so. Iwei shi bynta na kane ka jingwan jong ngi ne to hadien ba da ïoh ïa ka jingujor. Ko wan submit lyngba u heh shnong Umrasong, u heh shnong Nongsning ma. Te da submit ka ïa application tu ka sngi da wan ïa chem ïa office. Te da kular ïa ki la wa da pynlait i por kongsan tam ïong i la hana bun ka mele ïa wan peit ïa kata ka jingdawa ka ïong ki. Ïa peit ïa jingskhet i chem ïa field. Te hynrei sa sien wan nin da mih ki khubor da ïoh phi ki press kiba da kynnoh ïa ka office ka ïong i. Da ki bun jait ki bun sker ki jingkynnoh kiba mem shong nongrim. Ba i biang ki report i waroh katkam kiba leh i. Te ym pher ka liang kata leh hynrei ka mut da kular hi ki da wan ne. Te ïoh phi ne wan ne te da peit ïa ki so swa chaneng da sñiaw ïa ka suru paidbah leh. Te man ïa ti daw da hiar da lade ïoh tohkit ïa kane ka kam. Ba na dep tohkit ïoh ïa phi ïa ka rai ka ïong i. Ha ka la ka jingmih ïa kane ka karkhana coke i jingskhet. Ym ïoh ong ïa i leh ne ba da buh ka sorkar ïa ka aiñ ïa ka kyndon. Wow invest ki bru hapoh ka state ka ïong i. Lyngba ka rule ka aiñ. Ka wan ka wan hi ba ka lai da ka rule i ym em jingwit. Ïa ba chah hi ka aiñ chah hi ka sorkar. Hynrei ka wan ka wan ka ba lai da ka bi aiñ i ïa kata da ym em support i. Ka CTE man ka ha chwa wow chna phi ka wan ka wan ka unit. Shu buh ka nuksa kam kane ka unit CTE ka buh consent to establish. Ka jingmynjur wa i na liang ka pollution hapoh ka Air Act, Water Act. Ïoh i pu chna ïa kane ka unit ïong phi. Te hadien wa da dep chna phi, daw hadien ïa wa da comply phi the conditions wa em hapoh ïong ka CTE. Te da wan inspect ani na office hi ha por wa apply ïa CTO ka ba mut consent to operate. Consent to operate, wan da biang kata ka compliance hapoh ka CDE te issue ïa ki ka consent to operate. Phi da em kane ka independent committee ka wa da buh da ka High Court lyngba u Retired Justice Katakey. Hapoh ka committee ïong u da thung ïa kawei ka independent committee ka wa ong kam ka coal audit committee. Te ki wan ki wan ki wa da clear lyngba kata, te ma i issue ïa ki CTO. Ki wan ki wan ki wa clear da kata ka coal committee im issue ïa ka CTO. Ym pun dur wa ïa ne bha i da wan ïa ne u chem i jingskhiat ha khmat ki paidbah wa sakhi ïa kata. I daw ka jingtohkit dang lai ka chakhmat. Te hadien ka jingtohkit i wi u ong da ka wan ka luti wan. Te kata hap i por, wi i katu kan i por. Ïa la ka jingtohkit dep te hadien kata ïa u wanrah ïa phi ka report. Ïa phi kata te bud ne dang ka sngi Friday, Monday, Tuesday ïa report. Pynhe te i sa. Kar kam ïa ne ka sngi wan i te mong krek i, u tre lam ïa ki. Te mut krek ki. Kata la da krek ki da ka dang la ka jingtohkit. Ïa phah sngewbha chuai. Haduh kata ka por wa da clear, la da clear, la da clear ym tip kaman daw chong ka jingchem. Heti wa wan da chi tang i katne ka por u i order ki sngewbha. Kat dang process ki kot te ym tip. I ba nam kita ki dak ki chin. Hadien da ïoh ki ka CTE na phi, hati pynïon ki si ka dak ki chin. Dang pom ni. Hei te i khriat sa paidbah. Kita ka CTE lem wan ka duku CTE khlem wan kita ki kot na ka sngi de wan na leng sngi ko. Ka wan wa ka nang ko du ka sngi wan ki kot na ka thnong ka telan ki chakna no. Tum pher ka da pa ïa wa da dep da dep.